Ai khublei lang ïa ngi iwei pa iwei lyngba kane ka step ba ngin ïoh ban peit bad ban puson ruh ïa ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Ba ngin pdiang sngewbha ïa ki paralok kiba ïeit ki jong ngi lyngba kane ka step ruh. Ai ba ka khubor lyngba kane ka step, lyngba kane ka sngi kan ïarap ïa ka jingim ka jong ngi. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ka long na ka Gospel katkum Markos ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 6, ki kyntien kiba ong kumne: Hynrei U Jisu u la ong, to ïehnoh ïa ka, balei phi pynkhuslai ïa ka? Ka la leh ka kam babha ïa nga. Bad ka phang kaba nga la buh lyngba kane ka step kaba mynta ka long, ai ïa kaba bha tam. Ha kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei, ngi shem ïa ka jingïathuhkhana shaphang kawei ka kynthei ïa kaba ym shym la ïathuh ïa ka kyrteng ka jong ka, lane ym shym la ïathuh aïu kane ka kynthei ka don ïa ka bynta, hynrei ka jingim ka jong ka ka dang kren haduh mynta. La ïathuh ïa ngi ba katba U Jisu dang don ha Bethania, ha ka ïing jong u Simon uba pang ñiangthohlieh, katba u dang shong bam, la ïathuh ïa ngi ba la wan kawei ka kynthei kaba wanrah ïa ka jingsleh, bad kata ka jingsleh la ïathuh ba ka kyrteng jong ka ka dei ka dabi alabaster kaba kordor eh. Kane ka jingsleh la ïathuh ïa ngi ba ka long ka jingsleh kaba rem dor shibun eh. Bad ngi lah ban pyrkhat ba kane ka briew ka la kynshew pisa shibun bad slem bha ruh ban ïoh ban thied ïa kata ka jingsleh. Hynrei haba kane ka briew ka la wan sha U Jisu, kam shym la pyrkhat ïa ka dor jong kata ka jingsleh, hynrei ka la plie ïa kata ka jingsleh kaba kordor bad theh ruh ha khlieh ka jong U Jisu. Ka kloi ban aiti wat ïa kaba kordor namar U Jisu, namar U Jisu u long ba kham kordor shibun shah ban ïa kiei kiei. Kane ka jingleh ka jong ka, ka ai ruh ka jinghikai ba ka jingïeit ïa U Jisu Khrist kam dei tang lyngba ki ktien ki jong ngi, ki jingrwai ki jong ngi, ne ki jingduwai ki jong ngi, hynrei ka dei ruh da ki kam bad ki jingaiti lut ki jong ngi haba ngi leh na ka bynta U Jisu. U Blei u kwah ruh ïa ngi ba ngin ïehnoh ïa ka jinglong kaba ngi kheiñ kordor, kum ka jingsarong, ka jingkhwan myntoi shimet, ka jingkwah suk, lane ïa kaei kaei kaba ngi kheiñ kordor, ba ngi kheiñ kor katta katta. Teng teng ngi kwah ban bud ïa U Jisu khlem da ïehnoh ïa kiei kiei. Lane ngi lah ban ong ha ka kyntien nongwei, we want to follow Christ without sacrifice. Hynrei kane ka kynthei ka hikai ïa ngi ban ïeit ïa U Jisu Khrist, ka mut bad dawa ruh ba ngin buh ha khmat kiei kiei, ba lane ba ngin buh ïa U Jisu ha khmat kiei kiei jong ka pyrthei. Kawei pat ka jinghikai na kane ka briew ka long ba ka wan sha U Jisu khlem da don kano kano ka jingkhmih lynti ban ïoh nong ei ei ïa lade, hynrei ka wan da ka jingsngewnguh ïa U Jisu. Shibun ki briew ki wan sha U Jisu ryngkat ka jingthrang ban ïoh ïa ka jingpynkhiah, ban ïoh ïa ka jingpyllaitluid, ban ïoh ïa ka jingkyrkhu, lane ban ïoh ïa ki kambah kaba U Jisu u don ïa ka ban leh. Hynrei haba kane ka briew ka wan ïa ka ban ai sha U Jisu, kam shym dawa ïa ka nam ne ka burom, namar ka dohnud ka jong ka ka dap da ka jingsngewnguh ïa U Jisu bad ka jingaiti lut ha U Jisu. Ka kwah ïa ka ban pyndon burom ïa U Jisu. Bad kane ka long ka jinghikai ïa ngi ruh. Namar ka jingïadei ka jong ngi teng teng bad U Blei ka long tang haba ngi ïoh pdiang ei ei na u, kum ka jingkyrkhu, kum ka jingjop, ka jingïada ka jong U Blei, bad kumta ter ter kaba ngi ïoh nong ei ei na U Blei. Hynrei ka jingaiti kaba shisha ka long ba ngi lah ban ong, Trai, lada ngam ïoh pdiang ei ei ruh na me, me long uba dei hok ban ïoh, bad me dei ba hok ban ïoh ïa ka jingïeit bad ïa ka burom ka jong nga. Kane ka briew ka hikai ïa ngi ba ngin ïeit ïa U Jisu, namar ba u dei U Jisu uba long u nongpynim jong ngi, uba long U Blei jong ngi. Ngin ïeit ïa U Jisu namar ba U Jisu u long U Jisu, lane u long U Blei uba long u nongpynim jong ngi. U Jisu u da ïaroh ïa ka Namar ka la ai ïa kaba bha tam. Kam shym la ai ïa kaei kaei kaba rit lane kaba la tam kyntait noh, pynban ka la ai ïa kaba kordor tam eh ha ka jingim ka jong ka. Kumjuh ruh ngi lah ban ong ha kajuh ka rukom, U Blei u dei hok ïa kaban ïoh ïa kaba bha tam. U dei hok ban ïoh ïa ka por kaba bha tam ka jong ngi, ka jinglah kaba bha tam ka jong ngi, ka jingmane kaba bha tam ka jong ngi, bad ka jingkohnguh kaba bha tam ka jong ngi. Teng teng pat ha ka jingim ka jong ngi, ngim lah ïa kaban len ba ngi ai ïa kaba sah tam na kiei kiei ki jingpyrshang ki jong ngi. Teng teng ngi ai sha U Blei na kaba tam lane na kata kiei kiei kiba sah tam ha ka jingim ka jong ngi. Kane ka bynta ka kren ka hikai ïa ngi ba ai ba ngin buh ïa U Jisu ha khmat eh, bad ai ba ngin ai ïa kaba bha tam bad ïa kaba kordor eh sha U Jisu. Kaba phylla ka long, bad la kumta ruh ki don shibun kiba shong bam lang ha kata ka por, kiba la sngew bitar, kiba la sngew khñium eh namar ka jingleh jong kata ka briew, bad ki da ong ba kata ka briew ka la pynlehnohei ïa kata ka jingsleh. Kane ka briew ka la pynlehnohei ïa kata ka jingsleh da kaba ka theh halor ka khlieh ka jong U Jisu. Hynrei ki paralok, kaei kaba kiwei ki khot ka jingpynlehnohei, U Jisu u ïohi ïa ka jingkordor ha ka. Kiwei ki ïohi ïa kata ka jingpynlehnohei kaba kane ka briew ka pynlehnohei, hynrei U Jisu u ïohi ïa ka jingkordor jong kata ka jingai ka jong kane ka briew. Ka pyrthei ka lah ban ym sngewthuh ïa ka jingaiti lut ka jong ngi ha U Jisu Khrist. Ki lah ban sngew bitar bad sngew khñium haba ngi ïohi ïa ka jingshakri ka jong ngi, ki jingïaseng ki jong ngi, ki jingïaroh ki jong ngi bad kumta ter ter. Hynrei kaba kham kongsan pat kam dei ka jingpdiang ka jong ki briew, hynrei ka jingaiti ka jong ngi sha U Jisu. Lane kaba kumno kaba ngi ai sha U Jisu. U ïohi lut te ïa ka jingpyrshang, u ïohi lut te ïa ka jingleh ka jong ngi, bad kumta u dawa ïa ngi ba ngin ai ïa kaba bha tam, ba ngin ai ïa kaba kordor tam ha ka jingim ka jong ngi. U Jisu u ong ruh, katba ka lah ka la leh. Um shym la dawa na ka ban leh palat ïa ka bor ka jong ka. U sngewtynnat ïa ka jingaiti lut ka jong ka. U Blei uba peit ruh ïa ka dohnud kaba aiti lut ka jong ngi, ba ngin ai ïa kaei kaei kaba ngi lah, bad ba ngin ai ïa kaei kaei kaba bha tam. Ki paralok kiba ïeit, hato ngi ïeit shisha ne em ïa U Jisu da ka dohnud baroh? Hato ngi kloi ne em ïa kaban aiti ïa kiei kiei kiba kordor na ka bynta jong u? Ne lehse ïoh ngi dang bat ïa kiei kiei kiba kordor. Don na pdeng jong ngi kiba bat ïa kata ka jingsngew sarong. Don na pdeng jong ngi kiba sarong ruh ha ka spah ka phew, ha ka kyrdan kaba ngi don, ha ka jingkwah myntoi ka jong ngi, lane ha ka jingkwah kaba bun jait ha kane ka pyrthei. Lada ngi dang snoh ha kine kiei kiei, ngin ym lah ban mad ïa ka jingkmen jong kata ka jingïasyllok kaba thiang bad U Jisu. Lada kane ka briew ka la buh ha lade kane ka jingsleh, lehse yn ym don ba kynmaw ïa ka. Pynban kane ka briew ka la theh ïa ka jingsleh kaba kordor ha U Jisu, bad U Jisu ruh u ong, shisha shisha nga ong ha phi, ba shano shano ruh ïa kaban ïalap ïa ka gospel, yn ïathuh ruh ïa kaba kane ka la leh, ïa kaban kynmaw ïa ka. Ka jingiwih jong ka jingmane, ka jingiwih jong ka jingaiti lut jong kane ka briew ka dang kren ruh ïa ngi haduh kine ki sngi kiba mynta, ba ngin ai ïa kaba bha tam, ba ngin leh ïa kaba bha tam, ba ngin lah ïa kaban pynlong ïa lade kita ki briew kiba U Blei u kynmaw ïa ngi ha ki sngi ki por jong ka jingim ka jong ngi. Haba ngi aiti ïa lade bad ka jingim ka jong ngi sha U Jisu Khrist, ngin long ka jingiwbih, bad kata ka jingiwbih kaba iwbih ha khmat ka jong U Blei. To ngin ïeh noh shadien, to ngin buh noh shadien ïa kane ka jingïeit ïa lade, ïa kane ka jingsarong kaba ngi don, bad ba ngin ïeit ïa U Jisu Khrist da la ka jingim baroh, bad ba ngin ai, ba ngin lah ïa kaban ai ïa kaba bha tam ka jong ngi sha u, bad ba ka jingleh ka jong ngi ruh Bad ba ki kan ki jong ngi ruh yn ïai pyrto da kiba shadien ki jong ngi. Ki la leh ïa kaba bha tam na ka bynta U Jisu. Ki la leh ïa kaba bha tam bad ki la ai ruh ïa kaba bha tam na ka bynta U Jisu. U Blei un kyrkhu lyngba kane ka jingpuson, lyngba kane ka jingpynkynmaw, ba ngin leh ïa kaba bha tam bad ba ngin ai ïa kaba bha tam sha U Jisu lyngba ki sngi ki por jong ka jingim ka jong ngi. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa leit lang sha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, sa shisien A Trai, ngi wan ïa ka ban paw ïa ki sla jat kiba khuid ki jong me bad ka ktien ka jong me kaba pynkynmaw ïa ngi ba ngin leh ïa kaba bha tam, lane ba ngin ai ïa kaba bha tam na ka bynta ki jingshakri ki jong ngi ïa me. Kumba kane ka briew A Trai kam shym la bynnud A Trai ïa ka ban theh ïa kata ka jingsleh kaba kordor, ka jingsleh kaba rem dor ha ki khlieh ki jong me. Ai ruh me Trai lyngba kane ka por kaba mynta ba ngin lah A Trai ka ban ai ïa kaba bha tam, ba ngin lah ban ai ïa kaba kordor tam ha ka jingshakri ka jong ki ïa me. Bad ba ngin lah ruh A Trai ïa ka ban leh A Trai na ka bynta ka kyrteng ka jong me. Bad ba ngin nang lah A Trai ka ban ïalap ruh ka kyrteng ka jong me. Ai me Trai ba ngin long ka jingïohi ruh A Trai na ka bynta ka kyrteng ka jong me. Bad ba ki briew ruh A Trai kin ïohi ïa ka dur ka jong ngi, kin ïohi A Trai ba ngi kit ïa ka dur ka jong me ha ka jingim ka jong ngi. Ai me Trai ba lyngba kane ka por kaba mynta ba ngin nang lah A Trai ïa ka ban mad ïa ka jingkyrkhu ka jong me ha ka jingim ka jong ngi. Bad ba ngin nang lah ruh A Trai ban ai ïa kaba kordor, ban ai kaba bha tam ha ka jingim ka jong ngi na kawei ka por sha kawei ka por. Ha u nong ko Pa ha khmat jong me, me tip kham bha te Trai kiei baroh. Sngew A Trai ka jingduwai, naba ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi pan ngi duwai kyrpad eh ruh. Amen.